Te peit. Oh, ne, paidbah. Kyrkiang na ngi na. Mynta ka janmiet jong ka sngi U Blei kaba dei ka 4 tarik bnai ba 5 jong u snem 2025. Ngi i ki khlur kumba shi kynhun, i kumba ki don kumba phra lane 10 tylli ei ki, ha kaba ki bud lain hangtei sihit bneng. Kaba ki mih na ki phang sepngi. Hynrei sa tang kumba katto katne por hadien kaba ngi la ïoh ban peit ïa kita ki khlur lyngba kane ka jaka hangne ha Ksiew Kohlong, kaba don ha West Khasi Hills District. Hadien kumba katto katne por ngi ïohi ba kita ki khlur ki la shu jah la ka jah noh. Ïa pdeng kiba bun kiba ngi ïohi ïa kita ki khlur ki la ong ba ka dei ki jingjia kaba phylla bad kiba pynlyngngoh. Balei ba kita ki khlur ki bud lain kumto? Kaba long beit kum u lain kaba long straight, kaba long pyrshah bha ba ki ïa bud lain. Te ki sipai mano kan ki duh duh hatai. Oh, ne. Hano? Te peit. Duh duh hatai. Oh, ne. Paidbah. Kyrkiang na ngi na. Na la phylla sha. Khlor do. Dei rei khlor, dei khlor. Dei khlor ah, teri sipai. Da dei ka i pleng mana chira. Oh, ne, ne, ne. Ki dei hano. Patlar la nurat. Ah, ne, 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 ne. Ino la dei kunji ba phylla ino dei. Tu ita. Bontar. Hano chirat. Ah, ne. Ha? Dei kunji phylla hok. Te ki sipai mano kan ki duh duh hatai. Oh, ne. Hano? Te peit. Duh duh hatai. Oh, ne. Paidbah. Kyrkiang na ngi na. Na la phylla sha. Khlor do. Dei rei khlor, dei khlor. Dei khlor ah, teri sipai. Da dei ka i pleng mana chira. Oh, ne, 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 ne. Ki dei hano. Patlar la nurat. Ah, ne, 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 ne. Ino la dei kunji ba phylla ino dei. Tu ita. Bontar. Hano chirat. Ah, ne. Ha? Dei kunji phylla hok.